ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association haga santarik ukalalangkot arajar arpoway kalapun long ya kajing ai jing hikai ha kasnong singi mauleng kumshi bentaban penkiu ya kajing lekai cricket ha Southwest Khasi Hills District naga benta banyo banjit ya kirang bat kitei ki badon sap ya lekai cricket khnang ba on pha mi khmat shakalumpung ya lekai jong ka state level hagani kajing ai jing hikai ka association kala khampai khmat banjit da ki samlashin rang bat ki kintai ki badang hapo ka khat prasnem karta bat ki badang don ke jingkermen bakin nang kieu ha ka kamilek kai sports hagani ka coaching camp lawani shimentalang da ka klor mare marathon jong ka jela ka kong kmanyu alang kum shibenta ban penslor ya ki khon samla bakin nang kieu irat ha ka kamilek kai sports Kadai ka snong ka mangila don jingmut la kham slam namar ko mangila banahi bagadi ka snong jong kiriu each sport te kata kada paushai habang awan ni wan ban penlong ka program ka coaching camp hang ni ni ka jing yeshim banta jong khna na du ki khna ki baret ki kinthei kham tam ki bon bha ki ba yeshim banta ha ka coaching camp te kata ka mensim ka jing each sports jong kini nong song snong ha ka dong ka than te nakaliang jonga ngam kwa bakan syukut no tangkum ni namar kadang dei ka jing yale kai ka ba thamai ya kan ka snong hang ni le se ki ni ki por ki singi ki bala adap kim pat ju yale kai kan jing yale kai ti na kan ka sin jam ka bangi shim menta ban ai jing hi kai ngai kin yo sibun ka jing mentoi but na ka liang jong yiru ngin persang ba amdei tang bangin kut no tang ka program hanrei la da long ka bala ngin dang penlong su su ki coaching camp but ngadang ngech camp bakat ni ka jing shim kya ju kini ki samlai le kai hang ni kinda mi ki riu ya le kai kumba mi kinong mare marathon ni la bananam kinong mare sports ki ba mi na kan ka snong ki bala pau hadu ka perthei ru ti kumju ro ka ba de cricket nga crimen's camp bala da kum ni kini ne kin ya shim kya kini ki samlai le kai kin mi ki samlai le kai ki ba tebit ha ka jing ya le kai cricket ru na kaliang jonga nga pen pau ru ka jing ai khublei ka kerpang ya ka Mekalai Cricket Association kabala ai ka jingkershan yangi kum ka District Cricket Association bangin penlongi ki bakum kini ki grassroots level coaching camp kani ka ai mensim hadu kata bat ka ya rab ban kentiu kham tam ya ki khna ki badang biang karta bat ki kenthei ki ba ha ka jila hi bro ka wei ngirang idon kam sibun ban penkiu ban kentiu ya ka jingele kai ha ka bai dei bat ki kenthei te ni ai khublei ya ka MCA ka bala shim ya ka benta ban ai ka jingker shaningi ki District Association ban penlongi ni program bat ngange ban kumbang idon ka jing thmu na kaliang ka District Cricket Association ba amdei tangming penlong tang ha ka jaka ringin let chigi wei ru ki jaka nga da ngech kem ba na kaliang ka MCA kan ai ngi ka jingker shan pin penlong su su ki program ha ki wei ki dong ki than ka banga sngo kmen ya kini ki khna hang ne ka long ba kela don lupa ka physical fitness kabangam don kam bada tresi tom hakabaya dei bat ka bormet jongki gala don lupa ka jingklan ka bormet kabanga hab ban hikaya ki ka dei tang ki teknik bakin yale kai ya ki rukom bakin yale kai khnang ba nadu basdang larang yo ban hikai lani ban ai ya ki teknik ki badai ki correct teknik ki bang yo tekin san hangta bakin la ban le kai kin la ban le kai bha ti kamdon kono jing ka ba yadei bat ki ngayo I ka jing la ban kem kloi jong ki kila te phi ko mala ong mane ki riu each sports ngara I thu ya ka jing long jong ki namar ba ki de ki riu each sports ki kloi bha ban shemphang ki kloi bha man yo kem ta da hikai ya kono ru ka jingthmu jongi kum ka association ban penlong ya kanika coaching camp ha kanika jaka kalong ban kintiu shu ya ka jingel kai cricket hapo
kane ka dong ka thang bat nakleng jongiru ngila dep ban perkhat ba inele ya ka ban sam lengba ya ki kendong kensurot hapo ka distrik omba ka jing lekai kriket kan syukur tang hapo jong kane ka dong ka thang mo keruan lomba ka jing ya trilang bat lomba ka jing ya trisitom nakleng jong ka snong bat nakleng jongi bat nakleng jong ka sport club bat kini ki sport club ki ba marjan kiba ki kena na kane ka dong ka thang kin sapoi ha ka pat ka level ha ka jing lekai kriket kumba ngitip ba kane ka snong keladon kita ki national marathon nadu i kong kemoy iba telanding iba sonding ibi adon lang hang ne kajing don jongki ha kane kasmi sisa kala ai mensim sibun ru yang ikum ka osese te kalong kajing kerku ka bakrau hadu kata-kata khamtam ya kane ka dong ka thain ka jongi namar ba haki por ki bala de barok khot bar haki snem ki bala lek kuman suput kun mau no ba lese kanang dei kasin ka bankong ha ka ba kane ka dong bar kane ka thain kan yo ban pelong ya kaneka program kebakum kaneka program te kendiat ngasukwa bat ai mensim ya ki khun samla kenthei bat senrang kumju ya ki barang khamrit khamsan kentu ya ki samla jong kaneka dong ka than kenthei bat senrang bat ki barang khamrit ba ki nesim khia baniami nakamta kaneka kucingkam namar kadeka wei naki benta ki bahakmat khamtam hakajeng ka sport hapo joka jala bat hapo jokar India bro.